Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. Ki myntri jong ka san kur khatwei kur jong ka Raij Mylliem ki la pynbna ba mynta u snem kin ym lah ban leh niam kumba ju leh man la u snem. Ka Raij Mylliem ka ju pynlong ïa ka jingleh niam arsien shi snem, kawei ka dei ka jingleh niam ha Mawnarian bad Lum Shillong kaba ju pyndep ha kajuh ka sngi bad kawei pat ka dei ka jingleh niam ha Ïewduh, hynrei mynta u snem la hap ban pynsangeh noh ïa baroh kine ki jingleh niam. Haba ïakren bad ka Batesi TV, u Myntri Sohtun bad u Myntri Kharkongor ki la ong ba ka daw jong ka jingbym ïoh ban pyndep ïa ka niam ka dei namar ka jingpynthut jong ki arngut ki briew, kata u Kyrshon Marbaniang uba bat kum u Lyngdoh jong ka Raij Mylliem bad u Deming Nongkhlaw. Ki la ïathuh ba kine arngut ki la wan ïalam da ki paidbhur ha ka dorbar pyrkhat kam jong ki san kur khatwei kur kaba long ha ka 25 tarik u Ïaïong 2025 bad ki la rah ruh da ki tiar pynmynsaw bad na kane ka jingleh jong ki poi shaduh u pud ba ym lah shuh ban ïakren pynbeit ban pyndep ïa ka niam. Ki myntri jong ka san kur khatwei ki la ong ba kine ki arngut kin hap shim ïa ka jingkitkhlieh halor ka jingbym lah ban pyndep ïa ka niam. Shuh shuh ki la kyrpad ïa ki paidbah ba kim dei ban sngew khohñioh ïa ka jingbym lah ban pyndep ïa ka niam. To ha kane ka por ngi sngew ban ai khublei ïa baroh ki bakhraw kiba la ïadon hangne, u san kur khatwei kur, kaba ngi hi ngi dap da ka jingsngewkhia kaba jur bha, kaba mynta snem hadien ba kaei kaba la jia mynnin ha kane kaba ngi la leit hapoh Ïew Mylliem Rim ha ka 25 tarik. Te hadien ba ka la mih kato ka jingkulmar ha kaba na ka liang ka jong ngi, kato ka sngi kaba ngi leit hangtei, kaba ngi mut ban leit ban pyrkhat na bynta kane ka leh niam kaba dei hapoh Mawnarian Lum Shillong. Te hadien ba kato ka jingjia ka jingïa pynhuri hura kaba la wanrah ka jingpynkulmar hangtei da u Lyngdoh Raij Mylliem Kyrshon Marbaniang bad u Deming Nongkhlaw, ka pynlong ïa ngi ha kato ka sngi ruh kaba ngim lah shuh ban shim kano kano ka rai. Te hadien ba ngi ka la mih kato ka jinghuri hura kaba lehse na ka liang ka jong ngi ngi sngew ban pan map na ka liang ki paidbah baroh ïa kaba mynta u snem hi ka mut ka niam kaba dei hapoh Mawnarian bad Lum Shillong bad ha Ïewduh ngim lah ban pyndep namar ka dei na kato ka daw kaba lehse da kane ka jingbym lah ban ïatreilang jong baroh ki bakhraw ki jong ngi kum u Lyngdoh ba la leh pyrshah ïa ka rai ka jong ngi lane ïa kata ka rai jong ka dorbar u san kur khatwei kur, ka pynlong noh ïa ngi ka long ba ngi hap ban sangeh na bynta une u snem ba mynta. Te ka long ngi buh hi na ka liang ki khun ki hajar kim dei ban sngewdiaw namar ngi hap hi na ka liang ka jong ngi lada ngin shu pyndep jubor kumba long man la ka snem kumba phi ïohi man la u snem dei ka leh niam hapoh Lum Shillong, hapoh Mawnarian bad hapoh Ïewduh ba bun wat u blang ruh ym dkut. Te hynrei ba ngin shu leh thamula kumto na ka liang ka jong ngi ngi sngewdiaw haduh katta ngim kwah, hynrei kaei ka rum ka ram ngi hap ban pynbeit shuwa bad hadien nangto dei ka long ba la sam snem ngin sa pyndep pat ïa ka niam kaba dei ka hapoh ka Raij Mylliem. Pynïaid ïa kane ka jingkynduh mynta ka janmiet. Nga ruh kum uwei na ki bakhraw jong ka Raij Mylliem, Hima Mylliem, nga dap da ka jingsngewdiaw kaba khraw haba ïadei bad kane ka rai kaba ngi shim mynta ka sngi. Ha ka jingshisha ki kur ki la phah ïa ngi ban pyndep ïa ka niam ka rukom na bynta ka biang ka bit ki khun ki hajar. Pynban ki long da khongpong. Haba ha kato ka sngi kaba 25 tarik kaba ngi leit shatei ban ïa pyrkhat na bynta ka niam ka rukom, u Lyngdoh jong ngi ba ngi khmih lynti ba un pynbit, un pynbiang, un pynïaid beit ïa ki niam ki rukom, ban ïalam da kito ki briew kiba, da ki paidbah ryngkat ki tiar ki tar kiba la buh ban ïa ngi jingma ba la wanrah jingpynkulmar. Te nga appeal, nga kyrpad ïa ki khun ki hajar ba kin ym thew ïa mynta u snem ba ngin ym lah ban pyndep ïa ka niam ka rukom. Hooid, ka niam ka rukom ka dei mynta ka biang ka bit ka jingkyrkhu ïa u khun u hajar. Hynrei haba ka long ka man pat ha ka raid ha ka hima kam ïaid beit ïa ryntih. Nga da kyrpad jur ba kin pdiang ïa kane ka sienjam ba ngi shim. Te ngin ym pynduh ïa ka niam ka rukom, ngi ruh ngin pyndep hi kumba ngi kong la seng la buh la hikai la bthah. Bad nga da duwai jur bad nga kyrpad jur ïa U Blei Nongbud Nongthaw ba un ym thew, un ym woh, un ym buh, un ym mang ïa ka long briew ba man briew bym biang. Te ngi khmih lynti ba ki kiei nangne shakhmat kin sa long kiba ïaid beit ïaid ryntih, ki khun ki hajar hapdeng ka jingangnud ka jinganglyngngoh, to kin ym sah ha ka dum ha ka lyngngoh. Ngi la kren da kaba shai, ngi la ïathuh da kaba shai, ngi la dep pyntip hi ruh ba ka la don kata ka jingleh jingpynkulmar na ka liang u Lyngdoh bad ki paralok jong u. Ba ha ka jingshisha katto ka sngi ngi la khot, ngi la pyrshang, ngi la ïa buh ïa ka meeting ba ngin ïa shong tang ïa ki san kur khatwei kur ban ïa pyrkhat ban pyndep ïa ka niam ka rukom kum ngi la rai na poh ïing dorbar. Pynban ngi la poi sha u Lyngdoh ryngkat bad kato ka kynhun kaba ngim ithuh ngim ithaw shuh, ryngkat ki tiar ki tar ban pynmynsaw, la wanrah ïa ka jingpynkulmar. Te ko ki khun ki hajar, wat nym thew, wat nym diaw, shim ïa kane ka sienjam ba ngi shim nangne shakhmat. Nga trai ngin ym duh jingkyrmen. U Blei Nongbud Nongthaw ruh un ïai theh ïa ka jingkyrkhu ïa phi sha baroh ki khun ki hajar kiba shong kiba sah hapoh ka Raid Hima Mylliem, ba kin dang ïa biang kin dang ïa bit. U Blei un ym ïehnoh ha ka long briew man briew bym biang. Te U Blei ka jingïeit ruh un dang theh ka jingkyrkhu ïa iwei pa iwei. Ngi na ka liang jong ngi san kur khatwei kur ngi ba la man ka por ngi ba ngi ju biang ngi ju bit ban pyndep ïa ka niam ka rukom. Te ka daw ba kongsan hi ka long ba ngi hap ban sangeh ka long namar ba ka jingleh jong u Lyngdoh bad u Daming ha kato ka sngi ka la buh pat ïa ngi, ka la buh ïa ngi jingeh ban pyndep ïa ka niam ka rukom. Te tang ine hi long jingpynbna sha phi ki khun ki hajar ba phin ym sngewthuh bakla. Phin ym sngewthuh bakla ba phin da sngewthuh shai ba ngi leit da kawei ka plan kaba ngi da thmu hi ban pynbiang ban pynbit ban ïa pynbeit ïa ka niam ka rukom. Hynrei u Korson ba long u Korson Marbaniang ba long u Lyngdoh jong ka Raid Mylliem bad u Daming. Tang ka jingïalang pat sdang la wanrah jingkulmar ryngkat ki kynhun kiba la thmu ryngkat ki tiar ki tar. Te ko ki khun ki hajar sngewbha wat thew, wat buh, wat woh ïa ngi ki khun ki hajar. Nga trai kine ar hi ki dei ban don ka jingkitkhlieh kein balei ka niam ka rukom ka duh mynta u snem. Tang dei kine ki kyntien, khublei shibun.